Sohwaiñ ubah shisha. Amen. Betul ni lihat banyak. Duway na udaratin kajong ublay. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ablay ba yung nga wan ban ayo ime naman melong blay babahapin ko pa yung nga ayo ime bagi yo din ko khoi ka jome. Hado mentang yung chimna kerdo no ay ka din ko khoi ka jome naman barok ka ka jing ha ka jome barok ka ka jing isin ay ka jome king ko pa yung nga. Bagi yo kumni ka din ko khoi ka jome nga duway atray kra ba men banot slet ka shakri ka jome. But may hi men hikay atray kra lang ba shakri ka jome king pa itu nga baga din ka jome kan penkia kan pelan kan penkhoi atrai kan penmandore ki jingin ki khon ki jome ki badan hani ka jaga kin ko pa itu nga ra kurkoi ki daga kertoin ka khoi ka jome ba ki doror ki jongki kin long ta khando bas bo kapala atrai kana ban sei so atrai kana ya ka ba hispa sha kan ko pa itu nga kurkoi ki atrai kana daga bor ka jongki kin om la hanu daga bor ka jome baro kalong kapala hinti ko pa itu nga mighty hagik santi giba khoi ki jome Jesus well answered hallelujah amen but amen pani ro you try you try ini ya de betche ka dien ka jong ublay ko ong kumno mga ngalong uding Sohwaiñ ubah shisha bat ukpa jonga ulong sumar briso amen. Ujisu ulong uding Sohwaiñ ubah shisha bat unong sumar ya kata briso ulong ukpa kabamot ulong ublay amen. Si kabamot ba kata briso katau ya kani ka perthai kabadon mga bat mapi tu ujisu uding mangi ngidai kitnat ba unong sumar pat uday ublay amen te ublay unong sumar ya kaniga briso jong uni Dieng Sohwaiñ te balay la ringdor da uni Dieng Sohwaiñ namar hakajing yo i jonga yo i ba uni Dieng Sohwaiñ upon hakitnat amen upon tnat ha bat kini kitnat dari mga ban mapi dari kita ki Kristen ki balap Dieng yo utrai kita kitnat but pindapit ha yo ni Dieng Sohwaiñ ha kapor mga sa syate syapo Haryana ngalet situ jaka bathung yo ni Dieng Sohwaiñ te ngayo i baki pon ha ki knyang ha uni Dieng Sohwaiñ te ngam ang ba uni knyang ula don lupa ha uni Dieng lani ha ujisu te henrei ngakwabat ang yepi ba wat yo try jongi ubalong ublehi shispa na ba shispa bat ubleu shispa na ba shispa hanre usat tan udang nuat tan wan tan syayu amen kamot kiknyang kia lehi ban tor syu bat lada ya pai sya ka jingim ka jongi pan ni ba ka jing pen syoy ka ker so dong yangi longkom kitu kiknyang ki bawan ban boy yangi amen hanre lada ublei jongi pat long tau nong sumar priso kamot balada ublei jongi pat ulong tau nong sumar briso kamot kita kiknyang kin light no nangi amen kabalong kijing pensyoy ki babuan jad namar kata ni hap ban ai lat yarade ba ublei unong sumar jongi amen namalada ublei sumar yangi iya chikam arkam gila bakla teng ni bakla kaktin katlet teng ni bakla ka skor ban snap teng ni bakla ka jingmot ka jing perkhat amen te namar kata ni hap ban IT yalade ha ublei ba ublei hi unong sumar jongi amen te ni sngo tho ba ha Dieng Sohwaiñ dan bon ki knyang kamot ka jing pensyoy ka ke sa dong yangi ki Kristen amen te la ang kumno katnat baro kabam saiso ngor no kisngo tho habo ngor kamu lapam Facebook amen habo ngor kamu lapam sendan ben lada mentau ni Dieng lada lapam kamu lapam sendan jing mo cho kamu lakot sendan amen te
amen ni haban se ya uso jong u men sim Galatia san apo ar pi haban pulilan dat ya keto bat pi haban be sya keto ka benta namar lada pim se so ujisu wang kumno wang katnat baro kabam se so on ngorno amen tingi haban long ki ba se so ti wang shushu kumno wang bat katnat baro kaba se so uklat ya ka bakan yo se so kambun haba on klat hangni ha ka bible jangi ka on klat pinda pe da ka bible catholic ka on pun khoi ti hangni ngan batai lang ya kan ka jingmut klat slat bat pun khoi hangni kam don slat tang bakan ni ka bentang mas tu ka tu ka bentang ba on pun khoi ka de slat ka tu on pun khoi ha ka bible catholic ka tu ka mus slat ti ha ba on klat pis mu tu ne meaning klat ka mun kum no klat la da pi ju thung sin tiu ja yaw ngan chua ma ka ma se thung sin tiu ja yaw ha ba ula kre ban shulut la mi itu ban long na ju dia kum to na dia na tu na po kulian bale ban mi penat ban kham se so ya ka to si on klat bat kinong rep ki ju klat ye ke ki ju klat ya u so saw amen yo so saw ki klat kum to bale ban mi chu chu ki penat ban kham so si bon te ya u sin tiu klat ru ni se klat kum to bale ban mi ban po no sau tali ha jaka ban po tong luai amen te la da ya kren chakane ka kentin klat kamot ba kahap ha ka benta jong ka jing tunju ba wat ha ba pi se so u ble tunju ye pi ban le kum no ban nang kham se so shu shu amen te re ha ba klat kamot la ot te ka don ka jing pang amen te ha ba klat ye ka jing long man sim ka jong ye ki kristan kamot ka don ka jing mong te re la pi sngo thok pa ba ka re tang ka jing tunju hap ding kita ki jing tunju ki ba bon jai ki du wai pi ruai pi puli bible pi le ka man ka jong blai pi yo e ka jing job bat chi se bala klat utu tanat ngai thoi pi jam chura ula u e kamot ka pen klan ye ka jing long man sim ha pi job amen te ka pen klan ye ka jing long man sim ka job pi te la pi sngo tho ba pi ya tik tik ka ba ka jing ka jong blai hap ding ka ta wan mi kino ki jing e pi de ban sngo tho ye ka le ka wei bak ka ne ka dei ka jing tunju amen te la da ya kren pat sha ka ne ka sla la ne pen khoi pen yu i ya udien ko mo uniu udien kini ki kitnan ting ting kini kitna ki sei so hi ta pa don hi pat i benta i ba yap tran bi yu ina si benta ten re pom sindan re kum tu kum ba ongor la shu pen khoi na tai tu benta ba yap so tho la pen khoi na tai tu benta ba yap ba le ban nom yap lot re ba ro khoi na ma la e ulawan por lang amen te ha ka tu ka benta pat pen khoi ko mut kum ne kan min ne la ong kum no katnat baro ka bom sei so on ngor no te la da pi long ki kristan ki ba ha ka jinya len pi ka jong pi don hi ki benta ki ba la pi la sei so don ru ki benta ki ba pim pat sei so amen te kamot uble upun khoi no i tu benta te la da pi la long kristan pat tak hi wi benta ru pi klem sei so un ngor no te ngai ha ka jing long kristan ka jong pi man la ka sngi pi le hi ka la ba don hi ki benta ki ba pi sei so don ru ki benta ki ba pim pat sei so te na mar ba pim pat sei so utrai upen khoi kum no usneng kum no na example kata ka ba ja shisha hang ne ko mau pan udan wi briu uba ladei karta ko jong u khat prasnem te ukwa pat ban yele shimbenta ban yele ya ka football kabade na ka benta ki ba hapo khat sansnem te ulale na da ka certificate ka ba thok ban yo ban yele kai ka ta ka football bat ula yo ru te hau ta hi usnem kalat kam bat udan kam pat ya ka certificate ka ba khat prasnem te ulale ban yo be ka ta ka kam na ma ba duna ba ha ki nong thep ha ka ta ka kam te henre udo no nama bale nama bu thok amen te kalong kum ta hi la da pi thok nem kabut hai tu benta phim shim la sai so
Te ublay pat uslat upen khoi da ka ba wai jing sneng ha ka to ka benta ba namlen chura ban thok namala dan te ka jing ba be balai nga kum thok la da ngam shem la thok ngala yo e ka kam ka to ka jing le kai te stang ban chu le kai chu yo tang ka to ka tang ki to ki hil ki price ki certificate te dan pat ru ka wi ka priu ka ba wan jing sing ban chua hang ni la kham slem nganam pen pau kerteng te ka thok ye nga ba pang ikon jong ka te ikon pa de klam pang te ha wei ka sni ka wan shisha ka jing pang te ka ba mot ba hai noi noi benta iba phi dang yap publei upung khoi ha to ka benta da ka ba wai jing sneng hai tu hi benta amen hai tu hi benta iba phi tlot hang tu hi ublei wai jing sneng ka upung khoi te balai ba phin kan mau te la da ublei usu e dai kum to kamut kan poi ka por ba nai to iwei bong sei so phinnam sei so kan poi ka por ublei ngor no i phi te na mar kata ublei jongi pa ublei ba i uyu i ka jing tlat jong phi ha ka to ka benta te kamut ulek kum no upen khot ken ha ka to ka benta na ma don ka wei ka briu ka ba jor pha ka jing bitar jong ka te haba kala pen i jing bitari khon jong ka kadang dan tai wei hi khon ba kam sham la yo bon ngut ki khon ka dan tai wei hi han ha ka jing dom kadang sojan kala dung da ka khanchi ba idai khon jong ka ila khlap no te ka bot ka tu ka jing pen i jong ka jing bitar hang to ble pen i ba ngim dai ba ngim bitar na ma tenteng ka jing bitar kawan ra ka jing ya pat ya pra ka jing bitar kawan ra ya ka jing yap pat kum ta ter te ha ka to ka benta ken uble no u khlat u pun khoi te namar ka tangi hapan sno tho ya kata ka benta ka ba uble ta ba kata kam da ya hap e ba kene ka benta kata ka ba poi hadu banda yap te ka tu te kala dai be ka benta ka ba layai le persya poi shadu ka jing yap amen kata ngasu ayat nang ka example hare kani ka tin khlat te ka dai be tang ka jing sneng ka bot kam pat poi shadu tau pot tang bala da uble ula sneng shi sneng la da phim ko ngok pat kawan ra pat ye ka jing sniu hadin habot amen te han re haba uble ula sneng te ko mot kala ka mot no ko mot lat ken na ki jing ja ki bas sniu na mar haba u khlat hala ne haba u slat u pen khoi ka u pen khoi tang ba phin yo jing sneng om dai e ha do ba phin da ma te ka da jing ya re da ma te ka ta dai bu ula ya le hi ban pen khoi ula ya le hi ban ni kai tang ba phim shem la ko ngu amen te kani kade ka jing mot jong kata ka tin slat la ne pen khoi yang ni da ka ba usneng yang ni hai benta ibani bakla bat ni ju ang kat to te ngan na bat ko bat khmot kumba teng ni la drop para uniu thlet ni kum bakla ban kren bat habani bakla ban kren teng ni haban siudor kay kita dor ni hapan map amen ni hapan pan map ni bele ni la bakla ni hapan siudor ni tu ka jing bakla ka jong ni te kamot kade ka jing sneng ni la da ni hapan sha ja burom hakmat jong no amen te namar kata lada uble upen kho yang ni kamot kin sa pan sa poi ka wei ka por ka ba pin sa long pat ki ba sei so te na preng jong i baro hang ne ni sngo tho ni dang don lagi jong ki duna harenga nget pila sei so hi ha ko wei pat ka benta amen te na mar ba pila sei so ha ko wei pat ka benta lada utrai usneng ye pi wat nang sngo mong hanre ai ngo i utrai ba utrai dang sneng ye pi ba pin long pat ki ba sei so bat ki ba da prenyen ha ko wei ka sni amen amen ba chi sho ka ti ka jong blai ko ong kum no ko ong pi menta pi long ki ba khoi da kata ka tin ya ka ba ngala kren ha pi ka tin ka ba la kren hangi ka de ka ni ka tin ka jong blai ka ba la ya hi kai na ka wei ka por ka ba pi ai puli na ka wei ka por te la da pi le pi long shisha ki ba khoi amen pin khoi na mar ka tin ka jong blai ka de ka ta ka wa ba im ka ba tang ba ka ai jing im re ka pen khoi ru ye jing long sim ka jong ni ka man la ka sni amen bat kong shu kum no to yai ne hanga bat manga happy kum ba katnat kamla ban sei so na la de hi lamda ka yai ne Dieng Sohwaiñ kum ta ma phiru
lemda piyai ne hanga namar kata ka kecil ke jong ublay ka kentu yang ni bangin long ki bayai ne how jisu yai ne ban syakri u dira dagis ngoman ngin syakri u la dagis ngoman ngin nam syakri u dan ting ting ki brio habaki wan syaka jinga sing dan ki bawan tang namar penbor palat ki kmi ki pa dan namar penbor palat ki himan ki parang dan namar ki samla ki jongki bat dan pat ki ba laya dom bat ki kme ki pam trash ban chakri ublay laya dom bat ki himan param trash ban chakri ublay laya dom bat ka samla trash ban chakri ublay kata kam de ke jingai ne amen habang apai shawi chakri jong ublay ubajuan hang ne barabor lapin itho ya ublay da ko we ka breu ka ba uie Henry onda ula yo ublay maka kala I no yu Henry ai go ublay ba upat uklam I yo try Jisu amen but hado menta udang syakri but kata ka breu kala I no hado menta ka klam tresho hi u Henry wat haba kala I wat haba ula itho yo ublay nakadaw jo kata kentai Henry haba kata kentai ka I no yu Henry ma upat uklam I yo Jisu amen namar kata ngi haban long ki bayai ne wat nam syakri ya ublay tang namar jong no hanrai sngo tho ya kata ka jing it ka jong ublay ka ba ulawan man sya yak halor ka ding na kata ki pop ki jongi bat ngi it ya u namar ba ula le bhai ngi ulai ya la ka jong ka jing em na ka benta ka jongi amen ngi it yu ha kata ka benta te kamot dan kam mano ban na penbor ye pi ban phone ye pi ban ong finuan ji sing ne pinum wan la de pen itho eu trai hi si pi la sho jing ye eu trai ka jap jong pi eu trai hi ulawan ya lam amen pi hak pan yai ne ha kata ko rukom de reh do ban ong khon puli bible hada ban ong mai puli bible la ne para puli bible Henry uplay hi uri ban kran ha po jong pi ni ban yai ne ha kata ka benta de ban yai ne tang ba philawan man kiu sha ka ni ga jaka namar ba kamlong ka ba de ba tang ban shipin I hakmat jong ki breu Henry ai pin yai ne ha kata ka jing shakri blay ka ba shisha amen ha ka ba ide bat ka jing puli ka chin ka jong blay bat ka phileru ha ka ba ide bat ka ba kiu sha ka ying man shakri utrai ha ka ba ide bat ka ba phi poi kloi sha ka ying ka jong utrai ha ka ba ide ba phin duwai man la ka sni man la ka step ha ka no ka benta ka ba utrai ula hikai e phi ka ba kum ka tin ka jong ublay phi de ban yai ne ha ka ta amen yai ne ha ka ta te phin long ki ba sei so namar katnat kamla ban sei so na la de hi amen kamla ban sei so na la de ba chu ka tin ka jong ublay ko ong kum no manga ngalong Dieng Sohwaiñ ma phi kitna utaw ba ne hanga bat manga ha utaw sai so shibon na ba klem manga himla banle e ruem amen lada nga menta ublay ulas dang ban pendan kam yang bangan syakri yo try Henry lada ngapat ngalas ngau sarong no hangta bat ngam sngo dan kam yo try to tip ba nganom la banle e ruem klem utray amen Piru pinam la man le ka klem utrai lada menta lada piwan dan pa duwai hanga lada nga duwai na menta jong pi lada utrai hi pen kia ye pi kamut nga le ngam la ban le amen nga shuding nang kadur ka banga pau shabar re watrai na po jonga ude ublay te lada ublay don te lada kibri bi yok kia te lada bi yok kia ta ka bor jong soitan amen namar kata pihaban cek ye ki so jong mensim lada don ne haki chakri jong blay namar ba ngala yo I don iwi bangat puri ilet padu wai how to ba mane blay tau yo kia amen namar kata ki don ru ki chakri ki jong blay ki ba haba ki duwai ma ki ubay yap ru em kamot ba ito ile dalade lada im nyai ne how try kamot ba utrai ule hanre lade be bale da ka bor jong setan amen namar kabor setan kala ban penkia lada omde kumta kitu belong Hindu bar khoi layam na do menu hare wat ki pangkan saru ki don ki beyo kia ki belong Hindu kila yi kata amen te hanre ka to ka jingai ai ka jong play ba ublay udang isen ai ki udang shu I lak e kum tu shu sya bo setan ule hatu hala ka jong kaman reda ublay man sho kamot kim long ai tambah ka bakut jong kite
ke David ke basniu. Amen. Namar katangi haban check bahaya la de. Namar teng habang ni dang yaji hala ka jong ka mon ni dang yaji hala ka jong ka pertai habang ni duai ki breu ki yo jing pensla ki breu ki yo jing ko ki yo jing kya teng ngim check era de ba utrai ula de pan kan ria namar ba ngayo i gitu ko benta ka ba utrai uang ba pi ki nong tre ba man haba kitu ki ong ni la le ke bro khoi ha ka kerteng ka jong utrai te kamot hang tu ni smuto pagi syakri ki jong utrai ru pile du jok kamot utrai uklam non shobat ki kamot ki klem yai ne shobat utrai te namar kata wat nom pet ya kita ki jing ai hin rek pet yo so jong mun siem don nem hai tai breu la da so jong mun siem don hai tai breu to tip ba tai breu idang yai ne baru utrai ba namar ba yai ne baru utrai ule ke baro amen te han rek tang ba le kam ba wat nam perkhat ba baro le do ble lem da kumta utrai unum ya tho lupa onum ong lupa bahak ta kasni kindan ki ro ngala le kam ba ren jo me re utrai wong kum no pi ki nong tre man ngami thoi pi namar kata kani om de bang kren ni ki shakri ki jong utrai ni ka kren yanga ba ni baro namar ni baro ni ki shakri ki jong utrai ngin ya kren dia la de ba ni nam long kumta men ngahikai yanga bat ngahikai ya pi bagi nam long kumta bangin husiar namar dala dehi ngimla bale ai ru em ngine chat bhai ga jim ka jongi man la kasni bala ong kumno la dau no ru yai ne hanga la ju bread no ya u shabat kom katnat ka bayap style no ti kia lum ye ki ba kile bread hading bat la thang ye ki te la dang ngim yai ne how try ki don ki breu ki ban nado nang ne ki lama no pai ga dujak plus nang ta andala dek nang ni syabakut ke jingem dan pat nang ni uble ai namar uble si sneng show kabakut kala debe ko dujok teng pipet kum no ide breu le pop kate kum no uble sneng te hare ga jing do not palak ba ba utra crunchy snga utra ru no teng hisngo bishni wat nam sngo bishni utra udan kaporan bishare ki Pishakri utrai wat jupet breu, amen. Wat jupet wat juang kum noi te ile kat kini ke pop kum noi te ile kumta kum no ble udang pendan kami te kum no ble udang kum ni kum no ble udang kum tai te rengan ong ye pi ba utrai onam kren ye ki ba e do no tang ye ki ba ko ngo un kren, amen. Para pi ko ngo ublei on sakren ublei lara pi ko ngo ublei unyai hikai ye pi unyai pen ko ye pi amen unyai pen ko ye pi na ko ke por ngasan kan ne ru balai na mar man bang bakla utra ujus neng nga ba ba usneng ngaru ngam ko ngo ba ha ba ngam ko ngo kadon ke jinga ye ke jong ublei amen na mar ngai thu ye pi ha ka jing long breu ngim la lai na ka jing sarong u ei u balai na ka jing sarong ngim lalat Henry haba uble ulas neng pat yengi ngi pat ngi kloi ban pendret ban pan map ke jinga ye ke jong ble ka map e yengi amen Henry lada uble lo penen kam yenga ban haba nga sarong ba haba la pen bet yenga ban ngam shem la bet kata kan ke ba ma ba om don jing map na mar ngam tre ban kala ka ba mot ngam shem la pher na Lucifer amen Henry lada ngi kloi pat ban kala ka mot uble jungi ulong ubama e namar ka jingai e jong u kadap biang amen bat shisho ka tin ka jong uble ka ong kumno lada pi yai ne hanga bat ki tin jonga ki yai ne ha pi ka e ru ba pi man pit pan te kan long ha pi amen te lada pi yai ne be ban shakri utrai hila ban pan ka no na utrai nai ha pi te hemre Tang ba ong pat kum tam ne ba pin pan gulman ni ha ban start pat ban pan ten re ban pan kam long ka bakla pila ban pan te bangin nam bakla pat pila ban ong kum ne lada ka long ka mon ka jome ai lada kam long ka mon ka jome wat ai na ba ni ngim tip ya ka ka mon ka jome te kamot ba lada pip yo yang ta ba pip pan ngong ye pi wat ju knyum yo trai Wat judom ya utrai, nama utrai utip kambha balai uklem ai itu kebenta haba jiem ke jong pi amen. Handre ya kabadehi la rapipan ublei un ai bet amen. Nama lada menta example lada menta ngam jubam ya kedok senam. Kakon jong apat kapang bahai kedok senam. Kapak tiap dia ngamai
kamlong te ka badai kumno ngalawan ai men te kamat bagak jing ka jong ublei ko angkat ka ba pan phin yo phin chupan gulmar te kamot kata ko long ka babakla wan mong kumno gak jing ka jong ublei ka kren te kala kren pan kumno patla pan klem yo han rei ni hapan sngo tho la dang ngip yo ka de ka benta ka ba ngip dei ban yo ing to ka benta namar kata wat nam sngo bitari utrai utep khambai ga jing nan kam jong pi men but chisha ka khje ka jong blai ko ong kumno hakani la panan buram yo pa jonga ba phi sei so shi bon kum ta phinong ki simran jonga la dang ni sei so la panan buram yo blai jongi amen te hakani la panan buram ya u blai jongi haba ni sei so but haba kum ta ni long ki simran ki jongu tinga kwai phi ba ro ba phin long ki simran ki jong trai ba phin long ki ba sei so kum no Phi ban long ki ba job men sim amen phi hap ban long ki ba job men sim wat jo tin kai u thle jong phi kren da ka jing start ya lak da ka jing start hi kai da ka jing start ya slok da ka jing start pen job men sim amen te kita ki ba job men sim ki de kita ki ba sei so te phin sei so ha ki ba pon ki ban ta te la da phim pat sei so pan wat man pet ra ya kiwi pat ki balala pan ai ka jing ka jong play kila ban lam jing ruai kila ban penduai brio bat kum ta ter wat nom pet namar balai namar kampat de ko por jong pi nga kamau ko por banga nga shakri u play nga khlem dan jing mo hi ra ba pan sadon ke ka ministry ngam dan jing mo hi ra ba kan salong ru kanong ai ka jing ka jong play man la ka tayo ngam dan jing mo hi ru ba ki brio na jingai kin wan pha duai nga nga shu shakri be kum to mte pra ka ik ai ru da de pakata ka por utrai la shukran be namar kata nga ong ye phi shu shakri be utrai ha ka we ka por ka ba phip pai parkhat utrai un sa pindan kam ye phi la da phi yai ne ha u bat la da phi la sedang man sei so amen ha ba phip pa sei so wat nam khuslai namar usra nyam tra la menta phi dang thong menta u lais nam pat dei ban so phi shu kwai tu ding nyam tra bon so te kum no la ban so ha ba kam pat dei ka por ye u bon so amen te yu ding so nyam tra te ka dong da ka por sans nem han rai ha ka jing shakri blai ka bot u blai u pet khat no phi shakri u trai kum no ha to ko trai na yu I ka ta jing shan ya but u ka ta ka jing pun sei so ka dei be ka ba wan nong trai da ka ba phi pat hi phi ai ti lot u blai u pet ya phi namar kata nam pet you know ngam chang shakri ble ngam chu pet you know nga shu let pet chi mane shu shakri be chu snap pet dara de kapor ban ai khubor utrai ula ai khubor ula kursi mester lai be ji ula ai ji kai ngala tho bat kun ta ngam pon perkhat par hi bo unang ai te man la kasni ula nang ai benta ha ba maden kam ai ka tinu ble nga shu ame trai ai khubor nga uru ula shu ai be ka khubor men te kan sa pai ga kita kapor ye phiru te dan kam ba phin khuslai tang ba hab om dan kam ban khuslai om dei pat ba phin chu ya shong ja thai amen phi ha puli ba ka tin ka jong ble ha ba phi puli ru perkhat ya ka no ka benta ka ba phi snow shon ha phi perkhat I ka benta ha phi perkhat phin sa yo ka jing pen pau nai tui benta te ya le ban shim ka kopi ya le ban tho kum ba le manga amen ngan chu le kum tanga puli ba nga ba khulam But habang ayo ka no ka jing pen pau nga tho but habang tho nga yo pen biang but kiwi pat ki khot ki be ya ha bangala pat pan snai ka khubor uble yu I pat nga nga tre minot kum to nga tre kum to te uble pat usa sedang kan pen kam men ni ru ni hapan le ye nei ra bang ba ngim dan kam khuslai chu le jinga seng be kum to la biang ni ru ni hapan 3 minot amen te ublei run yo kan man penan kam ya phi te phim dan kam man khuslai wat na bong ala puli bai ber pala ngala duai pala ngala ruai pala bali hadu man tau blem penan kam ya nga un penan kam bet ha ka ya ka por ka jong u te wat nam kali jing kali pala yo trai men ya kata ka benta bat chu sho ka jing ka jong blei ka ong kum no ko bau pau I nga kum ta nga ru nga E je phi to phi nyai ne ha kata ka jing I jong nga ublei u iet kumbau kupau I nga ublei u iet yo jisu ba u jisu ru
uiet yagi bat uang kumno to pinyai ne haka taka jingi jonga ublei ukwa yangi ru bangin yai ne haka taka jingi jongu nama da ui jingi wailot ikijing dan kam kijongi menala kelat ban keli jing keli haji syangalang ban mara kuloman ai gift nai price hisia ban keli jing keli tamang ala kelat ban keli menta as ai pala sintiyo lada dan bala ai jing keli kai kedau tamala sukhan na bala poi sakni ka menta tamala kata dom lele kat kibok loy tangor we namar bala suk la long la suk te bala poi sini menta ala kum kelat menne te hakano karukom bau jisu ula ban kiu halor kading na ban kongu yu blay ban kiu halor kading na nakam naman syayak na mata kipop jongi amen kadai kata kai tak ada nomor beli ngala de poison ni am tak ada benda kadai ban nomor pa kajing nomor pala pala yu blay tila kongu te piru lada piet pala yu fry kamot pensok banle amen ngaru kita balai ngajop hadu mentang adang job kadau kadai bang ayat pala yu fry adang am kata dan kon gunung ngam tu show nomor pi siap pun hagi belum nong saki kata labon brewan haji im jonga ki brew spa ki bahas spa ki ba 20 kilo ban hi basam lar lawan pokon jahre tang dami ku try lo oyenga uni brew ndel jong khanga ro da jin ki ban ngam ta try ngam tre amen hanre don we brew ngani ko i ulai ba kata brew haba ulai ulo ong yum tu sadhu sarvaraj uang to duai se nak benta jonga hatu kan ka priu ka dene em ka jonga uang em am tre ban duai kata ka benta uang em duai be tina mar ba ula penpor palat uru ula duai habala duai uang ka ne ka priu ka ne ka jongpi te uang kumno kata kala ban dong haba ka ne ka priu ka baha palat uang ngam tre ban ko ngo ba ula ya thop kata ka priu tang arbna le phet amen te hanre nga ai ngoi utrai nadu bangala i utrai lapen ipau bon palat i kita ki benta teh ring ai ngoi try banga kongo bai da kajing kemen amen te namar kata piru lada piet pala di utrai pinla bai ban kongo ya utrai ara utrai wat di biri wat di sigrat wat bang kwai wat bang khaini wat thok wat syukor wat ya klim wat ya to wat ya thêm pinla bai da ka kerteng ko jong utrai haba pip padla pan bor na utrai da banga ai ngoi utrai ba ngaju duai ke benta ke bangat telat kau tra uju ai boring ah bat ngaju la ru ya kata mde da ka bor ke jonga da ka bor jonga ta ka jingit amen da ka bor jonga ta ka jingit na mar paling ngam jukwa ban pen mong yu trai ngong compare la da mong ki briu mat mong la da ki mong bom dei kan ala ki mong ya ka ba dei ting da pen mong yu trai la da ki shu mong bom dei ya nga te ka khamba ban pen mong ki briu tong ba yo ble jonga te ngan pen mong amen na mar kata hidon kaman yu trai ba pin la ban job ya kata amen ba chisho ka tin ka jong ublai ko ong no ko ong la da pin sumari ki hukum jonga pin yo yai ne ha kata ka jingi jonga kumbang nga ken ngla sumari ki hukum ukpa jonga bat nga yai ne ha ka jingi jongu ujisu yai ne ha ka jingi ka jong ublai bat sumari ki hukum ki jong ublai wat hado ukio halor jong ka dikna amen namar kata ngiru ngin yai ne ban ie jong ublai ngiru ni yai ne ba kata ka jingi ke jong ublai kan yai ne hangi ke jingi ke jong jisu kan yai ne hangi lada ublai ui ye pi lada dan menu ba kata akti ye pi onom sya da lele ru em amen onom sya da lele ru em dan kita ki bri onom ye tho kerteng ki wan kha duai hang ne te don ita ikon ba ha bri ha te upa jong i ong namar ba ni ka kon jong ka ba ha bri palang te bania daya ka ngan let pen le boxing te da ka hanawa da de ba ki shinrang ki wan man imon ye ka kan show e gitu ki briu ka mot salat te henrei la bakla pen ban nama ka show pen man ki para hayeng ila ya jinjar do hayeng borok khoi kai kada potong ba ngala ong oi pa jo pi la bakla para nama bi la susi kita himen ba itai para idan ret isyo e ka men ka balahe namar ba iklan ha ka tira long kanar yong te hanrei ma ong ye pi ni de ban hikai khon jungi ba kin i yo blai jungi pat la dang hikai ban i yo blai jungi kamot ba lada mano ba takti ye ki khon jungi blai kin yu na dai
Namar lagi hikai bania syok ya dat kata te kemut ngiper syok naka Old Testament. Kakmat namar kakmat ka bania namar ka bania. Amen. Hallelujah. Hadrai ka ek baja katan ko ek kena ka ba in hai boleh kata ka di baja shisha. Halet jinga seng. Wan jinga seng lawan kita kikang. Bat kilamut ban ra ya ka hama bagi syra ya kti susah bet kumne. Kim la seban pergi bat ublek uyada ublek ula mana kata kambaru amen bila tak kadang ini bani hikai ikut bagi ni bahai ublek bat ublek uyada pi bat pi long kinam saki ngala yosngu na pi ba kanongot pi ang ba ngala de ban accident pilat ikong mem ilamat I hebrit dang menhakari ilamat ngang lamat bat na paling jopi ngit bon pila de ban accident pila de ban or pila de ban ha ba Pidang light nakata kajing yap lada pi mensaru kendet lesa uble usnengi pi hai nui benta hare pi light nakata kajing yap amen te uble usumani ni lada ni namat I yote kamat ke kanom la man ta ti ni namat kata to ngin chongsa nakata kajing ka jong uble ba uble jongi unda keri ni namar ba kajing ma ka apsau dong yangi hare lada utra jongi ude ba jongi uba kata kajing jongu ka yai ne manuk kain benur ban keta ini amen kabor jong kamar yang ru kanom lawan keta ini lada dei kitiar kita lada dei kibriu menu benduru kinom lawan keta ini nama bau tra jongi ulong ba jongi amen ba shisha ka tien ka jong play ka ong kumno ngala kren ni gini aka ru happy ba ka jinkman jonga kan yo long happy but ba ka jing kemen jongpi kan long kabada uji sura na kran lupa shwa bun let chapneng kini aka paro khoi namar kata la pi puli bhai ka ting jong ble pentep bat hawa phile kamun kata ka jingmen ka jongpi ka long hong try ka jingmen ka jong try ka long happy amen te hapre ka jing tan jong ki bon ja tap da ka jingmen ba phitep lo ni aka paro khoi de namar pi puli ka ting ka jong ble bat namar phile ru te kamot kata ka jingmen ka jong try ru kanan happy bat ka jingmen ka jong ru kanan how try lada pilong kita kiba kongo ya ka hukum ka jong u bat ma ule da bi tholan paro khoi amen namar kata man la kata yo nga hapan kentu ya pi pule ka bible nama la dang ong na do usnem ar hajar khat nyo khat prangal de hikai man la kata yo ban ong pule ka bible te kamot ladang am kren show menta te kamot ngam tip show kai ka banja namar wat haba ngadang kren man la kata yoru dang dan na pedeng jompi ki bom jupuli bible man kasni sala dang am kren te ngam tip show namar kata ngahaban kren man la kata yo ban kemau pi ba pule ka bible haddo ka jingwan arsin ka jong try man te ka tin jong try ko ong shu kumno kani ka long ko hukum jonga ba pinyi par blong hi kong ba ngala ya pi ka hukum ka jong try ka long kumno ba ngin ya paralog amen tingna example ya pi haba ong ya paralog nani ko to ka benta ka ba i ginong shun gi jong pi kamot ba ong i ginong shun itay briwi shun nga nga pat ngan let kran bet ngan let drop bet ngan let bet kamut kumta pat nam smut ko pat la na mala pili ta pen sasha insert penban amen te hanrei habo ong i ginong shun habo ong ye parlok te gi be phila ban ya le kumta ya let yo wan hanrei lara omi long pat ban ya let yo wan kata ka jingi jo phi da ka phi du wai na ka ta jong I ha ka bari amen but what you kwa ru ba ka aka ba snew kan jai tai breu namar lada let's say im small ho ye phi ishim ye phi ba phi de nong shun jongi hare phi wa nam shim ba I de nong shun jo phi hare duai kata kamut phi la ye namar ting kinon ki ba small ho ba klai ke ni ka banta ki on ma ka ting ka jong play ko ong I ki ba shun chu let tor ye ka breu ka ba taman pet ru omla patu ka breu taman pet ru omla ba ting kapan rasi shui ke jingmong nama kapan I tentang la keren ru entre ban keren desingole ranyam te handai habas ngotho ba klan ko bentapan lit keren si lit keren ba kata kapan long penmali ke jingsha iben te kamut kumta handai kata ka jingye I ka bawa ada shuni piru duwai na kabenta ka jong I bat na kabenta kabangi ya I pat kumne te ngirya ya I na kawai ka por sha kawai ka por nginam ya pet ubadon spa ubadon spa ne bodok ngine I bet kumju amen
tam hang ni ha ministry ngim don ka jing e iwe nginam don kano ka jing le shiriang khmat la ne ka jing e shiriang khmat bal ong kum no don uba don ka jing e ka ba kham krau ya kani ba uwe u ai thi no e la ka jing em na ka banta ulok jong u don han dai de tang trajni ubala no pen IT na ka banta ka jongi amen te la da utrai ula IT la ka jong ka jing em na ka banta ka jongi ni ru hin ai ka do nu ka jong ka do nu ka jongi sha u amen ngin ai ka do nu ka jongi sha u ba ye ka e ka ba snow bhai ni ba ngin le tang ya ka ba snow bhai ya ka ba snow bha ngin kin tan amen nga ju snow da ram bha ba nga prakhat e ka jing ma e ka jong trai kom ya nga ka nok tok nga snow da ram yu trai nga duai man ka sngi ba nga la ban snow bha yu ba nga duai utrai u pen la amen ba chu chu ka jing ka jong black ang ma pi long ki lok jong nga la da pi le kat ki ba nga la hukum manga ya pi ngam khot chu ki shakri ya pi na ba u shakri tip ya ka e ba u kan ra jong u le han re nga la khot ki lok ya pi namar ya ki ki ba nga la yo snau na u pa jong nga la pen tip ha pi utrai kwa ya ngi ba ni nom long shu tang ki te shakri han re ba ki long ki par lok ba unyo ba nya tho ya pi ka e ka ba re ka ba dan hau ble jongi amen ngai tho ya pi ba nga dei shi par lok ba ba utrai tinga kwa ya pi ba ro pi ni long par lok ba utrai I kong me mi long nong saki ba ha ba nga phos niu te la da kali utrai kum tom tu utrai u juba te ka dan koi ka jing phos niu ban long tang kum ka saki ye I kong mem ngala phos niu ya la de ba ye I te ngam phut kum ka de ka jing phos niu ngale phos niu ngam pai perkhat ba ka de ka ba pen pau utrai te ngai thoi I nga shong ba kali mau ni ka phos niu kum ta I kong mem ngam phi ba ju ya kran ba utrai to kali no utrai hatai nga kali tak san kali tak shi mi ne rum dan utrai la tho amen ham to hi ban long ka sakhi de ham to hi ngam to no chukali tak yo de shau ba de shi sha pen pau utrai le ham to hi nga shong ma di kong mem kali ngam utrai ne pen pau me ka di ju phos niu utrai ho u batai nga ya tho snan ham to kali hi de ha ko ba klat I khon jong I ba hanas nia le ta ka jip nia le shate sha po ba klat itu I khon jong I ba hanas te han re nga ju le kum ta han re ban long ka sakhi nga klan kali mar we ka ta kasni ma shi mudur ba ka de tang ka ji phos niu te ha ba ngai thui kong mem yong kali na ma kali ba kum tu bu jwa pa ka ju ba ru ka de be thik ka ba da snow hon sha ka ba I we ji pa ka de be thik ka jing ba ta amen tinga kwa I pi ba ro ba phi long par lo ba ru trai la da phi long par lo bang trai phin kali jing kali no trai un ju ba pe phi nga ju kali be no trai nga puli ya ka jing ka jong blai ha ba ngam smo tho nga ju le kun trai thu ya ku de yu kan ne te trai ru ku ya tho wan man kran wan man ya tho te nga kwa ma phi pa ro phin don ni ka ta ka jing ya dei ba ru trai ba ha ba phin kali jing kali un ya tho na ma shi par lo ju len amen phi tho lot kai ka ba dan ha don no jo phi ba ting da dan tai I ba ru la kwa ban kon man ya tho no te no ba de shi par lo te utrai u kwa ba ye par lo ba ni ba le u kwa ba ye tho lot I ba ro khoi tang ba ro khoi pat unu ya tho ha ka shisni kum ba ngi ki par lo ni me tho ha ka shisni man la ka si la nang thmai ki te ki jing ye tho khana men te utrai u kun nang ya ye tho ye ni te to phin long kita ki par lo ki jong utrai ba phin yo ban ya de par lo ba un ye tho ye pi ki ki ba re ki ba mayan la ka long ha ka te ka jong play la ka long ha ki do ki bentang pi pim chim la jet yang nga han re nga la jet e pi bang la thong ye pi ba phin yo let ba se so ba u so jong pi on yo yai ne amen de bangi jet mangi yo utrai u la jet ini ba ha ba u jet ru kwa ini bangin se so ula kran chikran ni ga benta bangin se so tak ka ga shil nong ula kran chikran yangi bangin long ki ba se so na mar kata to ngin long ki ba se so wan nam shu hon ta ban wan jinga seng han re to long ka jing ko khuru shiki wei to ye tho lam shiki wei to job ki man sim ki ba kodor ba phin long ki ba yai ne ba la ra phidon yu so jong ka jing spoon so jong ka jing bha so jong ka jing jam not bat kum ta ter ai ba ki so ki long ki ba yai ne amen Namar ki don ki brio ki bala shakri utrai ki bala oi shuru sha ai
tehen rekim chemyai ne pat tehen renga duai nam ta jopi nga kentu yang hilang baro bahaba ngila seso hakaban chakri u hakaban e u hakaban don ni gitu giso jong mensim to ai begitu giso jong men to ai be tu so jong mensim ulong ubayai ne hadu ka jingwan arsian jong trai men nama ladang imlong ki bayai no e kamen toy nama ublai umpet ya ba menen upet ya ba mentang amen lala menen dan kibri bango mensuang adi no yalak malong tam mentang along kumni mentai bini to sarang gitu badan len amen namar kata ai balada menen ngilong kumta mentar ngilong kumta bachadu ki bom jupor ngilong ba say so amen bachu ka tin to jong ublai ko kumno baka e ru ka ba pin pa no try kerteng jonga on ai happy yakini ki e ru ngala hukum happy ba pin ye in parla pi ulak keren arsin ni gene ga bentang ba tak ka ni ko wai kalen nong ulak keren ba lada ngin pa ni ke ngin yo lada ngin it parla tena mar kata to ngin long kita ki ba ye it parla ba ka ke ba pin pan pin yo ti kembang ngala ong benne kap kamut ba haba ong i te gi ba shushu ni pi klam daru pin le grup pin le jan te kamut kumta te ngai pi sngot ho ha ka benta te la pinang pa ba shajigit na ka benta kita kata ka de ka jingi na mas pinchitom ya le na ka benta ita ka mo try u pinchitom ya le na ka benta ka jongi balai u i te ho ai ha ka ba pau om shim ba yu i ba pi i ta i brio han re ha ba pi du wai pin ka por nam ta jong i shajigit nam ta jong i kata ka de ka jingi amen te la ka pi long kita gi brio ki bam kwa ye te ba shu ni pi man ngat ha ka no ka apot ka ba snio ba pi du wai nam ta jong i pi perkhat ka ba kamu tidak iet, mak ke ka pi kwa ubli uns ai ha ka por ka ya ka biang lada umpat ai shoot up balada ai ni ka dei ka ba ni lapan bakla kan dei lada ni biang ban pa kamu ni yo ben amen betul ni ai mo FT ka jong ubli try one man ai mo FT ka ba khot ka jong ben ko pa bi e juna man ai ha